KCTV Lon Rashapi daga Frank Motors kajaka dekali ga bathamai jong Tata Motors halat ko ni Shillong ringkat bakanet foodish ordal mapi nginwan ramani hakir dobyeng jongpi Shwaba unya shaparang hakikam ruai uni usamla ukwa baka jing ruai ka baningkong ka ba un pelat ba kandai ka jing ruai ka ba un ruai shapang kikmi kikpa jong u kum kadak ka jing sngongo ya ka ba umla ban seu kliang shu ya ka jing le bha jong ki uni usamla udai Dominic Pengrop uba shong basa Hamadan Reting pat ka jing ruai ka ba ula thau ningkong kadai ya ka ba ula ai kerteng shi hajar ngo bat ya ka ni ka jing ruai an pelat ba ha ka khat pra tarik ubna jileu arajar arpuar ha ka YouTube channel jong u ya ka bala ai kerteng dom hadin kani ula pen kre ban pelat ba saya ki wai pat ki jing ruai ki ba udang shna menta Keblai fi bara kerteng jong ade Dominic Pengrop masa Adam String Block 2 yakni ka jing roi balai kerteng shi hajar ngo la tho damanga hi dalde la ban release no au ni khatpa rik jileu hakasni ka kani ka sisa jan banwan kani ka jing roi ka long kumni ba ngi pet ya mi pal ki jing tre stom jong ki na long ka jing tre stom jong ki na mata jong ban panhe pan saningi na mata ka lawi babha jong ki ta pet ki tengim la ban siu kelyang ya ki jing le ba jong ki ken se ngala thoi kani jing roi long nga chukin ot na ka jing roi khang ba long ta mata ka jing man jong i ken min long feel proud ken det teng thoi kani jing roi te nga chukin ot ha ken ten jing roi ken na mata jong mi pa jong i te kani jing roi ru ka long dedicate ya bro na mata mi pa jong i hi bro đây chính quả trong ngà bậc ni chỉ roi bani công độ bằng quả list thì là quả bị chapang mi pa cho kênh bằng roi cho nên cần út cho nằm ta trong khi là long cái ni chỉ roi long cái số ngựa nằm ta mi pa bằng là bay hạt độ anh em ta cái long cái chính roi stom trong ngà đi nằm ta trong khi hi te không ta nằm ta trong khi là quả bằng palai cho cái ni chỉ roi cái tiếng xe jar ngựa nằm ta mi pa cái tên tu za persang ban lệ su su chính roi cuma kênh bằng nang persang bằng thọ Kila dan hi kijinwai dan kawai menta ni kijinwai ala ngalabu kalong love story kuntu mansa mut persang hi ban ya chmat katuro mutfalai de nam ta janga fi ngam palong professional bar ka bam shempor ha ka bam por ba teng asu panjing rap lang nani na turu ai jingmat ikin to ngasu pen ha krukom jingkran juki apun kalai kinten jerwai kam to kidan ro pamenta bang adang dan tu kumta hi ngasle panjing rap ru kumto menta de ngala adep class 12 bat ngala adep pendap ru ya ka music grade atang hadu grade 5 hanang la tentang la trade ro trade kumto private company stay mo chapo mau deng biang ya kani ka jirwai la record hati hapo legato recording studio anti hapo lime khra te via ka video idan we perlok hi ba pen itu natin hapo legato studio hi kerteng i bebaf di saat ya mau pram di itu bapen le ka video idea saya kem tu kan ka kerteng jong ka YouTube channel jong ka de ngasu ai long simple tang DOM kamut dom YouTube channel jong ka de dom